Ti yero you try dear viewers bat ki para banget mentang gaji kai jonga ka compare na ki banga jule bat mentang an pen fi lengba kani ka diagram ti nakani YouTube channel sai sin pat ngai shanswer ba kum juru nakani ka Facebook ti akwa ban hikai fi menta syapang ka jingbe no iksud lani balai ba uji sukres wa ga ikhtiar bat ka boringi ban be no yakiksud pi hakani ka diagram menta hakani ka diagram pi hakani ka donut jong ubriu no kani ka donut barok ka jong ubriu but haka gospel Matthias kal nang ka ba san ka khat ka ba pra kong suk ki ba khut haka donut na ba kin yo i yo blai pila ini Matthias nang ba san khat ba pra Henry baka donut jong ubriu kadai ba nadu ba uhyar patan wadam wala pop wadam ti kadan ka jing hyar patan haka pop pi haka shiti sinong room kal nang gabasan kat ka bakhat ar wong ba ka pop kalawan hyar sya ka perthai dai way ubriu ba kata ka jingyap kala hyar ba sabaro ki briu da adam ma tina kata ka daw ya ka donut jong ubriu ubalakahi na ubriu ni nakabriu nakikmi ki kpama anda kila he namar kila dan lupa usamba jong jing laptop nakataka daw kisdang ban laptop bar kani ka donut ni yang ni ka jong ubriu ka dap bikini pat ini ka dan ka jing bitar ka jing dikiat ka jing kwa pet film jakhlia kerni bam lalat jing bam yamap ni jing syate marau kadi jing kwa berai jing jaitu jing lek bertong jing sarong jing aurea jing kelem jing lalat badu jing kerman ka jing bisni ka jing septi kini baro dang bon ge ring aspni pi hang ni ka diagram bab ka donut jong ubriu kalong kumni haba ubriu empat yo ya jing penem ya jing kela ka bong ka shisha ubriu dan kini ki jing sate syakhum nak kata kadaw ong piba bun sin na pi ki baju teks nga giong ba haba pisdang ban puli kat bar filmla ban duai filmla kadan ka jingele kadaw kalong ba kumba uji sukres uang suk ki bakhut ya ka donut na bakin yo iyo blay tila da ka donut jong ubriu kadang dap de kini ki jing jakhlia na kata kadaw ka bani iyo blay ka haba duai ru ba kata ka jing duai jong u kan let show blay ba de hang ni ba struggle ubriu ni kabriu ki struggle ban duai lani ban syarai ban syakri ublay kumbadai kat kumbaktin jong ublay nakada-kadaw dan kam ban penkhut ya kani kadonut pila dan kini hang ni kite ru ki mensim baman kani kam dei tangka jing bitar henrei hakaju opor kadan ru mensim bitar pi kani kadonut jong ubriu kalong kum ka compartment no kalong kum ka compartment kadan laki jong ki kamera dan kadan ka area ka baw ubriu haka donut jong ubriu syate ka jing bitar tedan pat uba dan ka jing dikiat lesib ombaro ki briu ki dikiat dai gidan laki jong ki problem gidan laki jong kita ki jing syate dan pat kiba dikiat dai kidan ka jing blien ban pet ki film jakhlia turu kala la syate udan umensim pornografi ni umensium batik ki jing jakhlia gidan pat bakrni ma ki bakrni banya thu khanas niu banya gazet banya tur udan umensim baman hang tu dan kibam dan kini ki problem pat dan kibadan laka jong ka jing bam lalat ki syukwa be ban bam mohon kat non tur udan umensim baman hang tu dan pat kibriu kibam dan kani ka jing kerni ne kim pet ki film jakhlia ne kim dan ka jing bitar regi dan ka mensim pat ka jing bam yamap kabakloi ban mong ka donut kabakloi ban mong ka donut bat kim yamap ki bu thi jing thang tur usong tu mensim takadaw ka thau ki depression ka thau ki dan kiba dan pat kiba du jing kerman kibalong negative bat kibadan ka tu ka ki khat ka victim mentality ka taharan kiba shudu jing kerman ki bashu slow bat ba ki shusha le ben bat ha ki briu kidan ba ka jing sngodu jing kerman ba kimla ban mi nang ni nang fidan ki beriu ki beran ka jing bisni ru bisni beriu ba ki no kidan ka jing septing dan ki beriu badan ka jing septing ba thia men mi ru septing le ka ru septing tidan ki beriu badan ka jing sarang ru ka jing sarang ni dan ki beriu badan ka jing jaitu kini baro kite ki khom yo beriu nak kata daw
kani ka donut ka dan kamba ban pen khu kani ka kitab proverb nakal nang ka ba saul rifipet khat ka ba arpulai ka ong to recap yala ka donut baro namar naka mi ka jingem ka ketien bible paran ka ong guard your heart with all diligence, for out of it is the issue of life. Tika ni ka donut bapin seiso, ban seiso kadan kambha baka ni ka donut kan khut. Nakataka daw, balay ngidan niya kani ka ministry deliverance, ministry bat lang nila thoong ni, pay hangtung yung one nginyarap yapi ladapi dan kam dan yakini kimen simbaman. Pi balay ngipinle ya kani ka deliverance ministry na marba lada pipuli kot ba lani filet jingesan ni filet ikai habat kani ka donut jofi kampat long delivered na bagi dang dan kini gimen simbaman ka bahaya pi bapin san ka tinjong beli pi sungu thui bapi sakut haju si haju kamdan ka progress mo one way snam ru sa kumju one way snam ru ndai ba kidan kini nakatkadaw Jesus Christ wong kani ka ministry of deliverance ni ban be no iksut kadai ka ba ka ba Jesus Christ ule pipet ha gospel u Marcos finda pet nakal nong ka banikong ka khat ka ba arpuway terter habaw Jesus Christ usdang banlet yalap ha ka sinagog ka ban ingkong do ube yu simbaman pinapet inang to salet na puli na Bible pinlap ba Jesus Christ uang kat budang yalap ha sinagog te ladan uwe ubriu ubala mi pau simbaman bau Jesus Christ u bau tu simbaman uang balay mawan ban pensyitami yangi ngitip ba mari kunjong balay Jesus Christ uang snap jar badla hukum itu simbaman ban mi no tikom juru kajing dan mensimbaman kajing bitar ka ba tapi gini kajing bitar ka ba mlak ban control kajing kwa pet gini film jaklia ka ba mlak ban control kajing bam lalat kajing kerni kajing dikiat ru kadai barok kidan ki demonic spirit tigini demonic spirit kini mensimbaman dan kamban penbe na kibriu dan kamban penbe na kadonut jong kibriu khnang bakan khut nakadara orang pi bau Jesus Christ waga gospel Marcos kalau nang kabakat riu katkat kabakat nyo wong bakini kidakin but ya kita kibangan kinya haka kerteng jonga kinya be no ya kiksut pi ong haka kerteng jonga kinya be no iksut bat kinya krenda kitlit ba tmai pi ban kinya krenda kitlit ka ba tmai tiga dan kambha ban exercise ni ban pendan kam ya kanika ikhtiar ban be no igni kiksu ngala ju kendu sibun gibri ngala ju kendu ai digi spa ngot nganong fi re mata kasri pen ida kanika diagram fi bang ngala ju pen be bon kini gi badan gi ji syate merah ka dijing dikiat dan ki bla ju syate merah drugs dan ki ba mlien ban pet bahai gini ki film jakria khamtam kani ka area ka ba baro jan baro ki bri ki sakut lot kini ki pornography ni kini ki jingkwa pet gini ki film jakria ki dei ki ba te merah ki bri mentagi singi ngar men syua bangan kala ka bomot mi syangalet jingesan ngala long talk Sunday school teacher andre ngasa te merah kini ka jat ayubat hadu ka bang apai ka depression ka pai bang pep senan ni ki jingesan ka pai ba i senan gi ay na marngam latlu detat nau Jesus Christ upelat sisa banga sa slur banyalap da ka jislur marla pelatlu yanga ti kadan kam ya fi ba fi kwa ban san sisa haga jing mensiam kadan kam ya kani ka ministry of deliverance lani ya kani ka jing penbe no ya ki su ti ngakwa ban sedang ni kumno fin latlu ti nakata daw bafin latlu Jesus Christ ukuran syai kani ukuran syai kani haka gospel Marcos kalau nang baningkong ngatakat ka bakat san uang ka hima jong ublay kalahajan uang ka hima jong ublay kalahajan tufin kala ka bamot bat nget ya ka gospel uang tufin kala ka bamot bat nget ya ka gospel ti haka Bible kasih finda pet ya kani ka jingkala ka bamot kisuang ka jingkala ka bamot Henry finda let na ka Greek Bible kata kadai ka Bible jong ka origin ka tin ka ban melan ka original tong ya ka balatho ya ka jutang ka batmai ka jingkala ka bamot ha ka tin Greek ka mot metanoia mot kadai kata ban da ino e kata kalinti ban phai no sublay metanoia ka mot ban phai ban kelano na ka e ka bajule ban kelano ban phai sublay ti hakani ka jingkala ka bamot ru kidan kibun benta
kabas dang kadai gajing pelapop bun sin mentangi ibu ri igi pop ma pindapat naka kitab proverb ro kalau nang kaba arpufra katkhat kaba khatlai kaktin jong blai ka ong kumni ka ong uta uba bu ri igi pop un amman pha do tau bapla bat i no eki unyo kajing isnai hanoi bon ki bri mentaki abu ri igini ki pop ki bari mo le si kadan ka pop aurea ka fila le por badang red na por badang samla bat fi bu ri igini ka pop bat ka tu ki hang tu ki syong ki men simbam mana ma fimpak plai ka fimpak pun kedia ka pi kadan kamban plano syabar ka ketun jong blai ka ong ya kata tiki dan ki jing bu ti jing thang le sin na shabar ka dor jong film itu ndo ka donut kiri kini takadaw ki te ki khum fi haka ministry of deliverance bangin pembe ini sur kadan kam ning kong bangi pen plai ki pop jong ki brio pi haban plano shabar kim de ban le ran re ki de ban plano ngala ju ple ma dong fi de ki spa ngot ki brio bakila yo ka jing la lu banga ngada kularu fi bahaba piwan ba pin bida trang si saban la lut klampet ma fil pin sa seiso takada nga ban biang ni ong wan ini rap ipi la dapidan nang dan yakini ki min sim bamman to menta ka jingkla ka bamot dan kamban plai ki pop nakajutang baru ngala itu mentan bat nipek nakajutang ka batamai hadan dan ni am kum kata ka jinghikai badevan plai ki pop dan ki baong ba ni supra marwai menroi tungin epek halong kalong ni am kat kum ka bible nyapet nadu ka testament ka batamai jong ka gospel Markus kal nang baningkong bakat ka basan ka ketien jong blai ka ong ba ki brio na Judea Samaria bat na keleng ki jaka kilawan how Yohanes nang penbaptis bat kidaya plano ya ki pop bat on sa penbaptis ki pat ka Bible hi ka ong finapuli ka Bible kasi ka ong la penbaptis ki bat kidaya plano ya ki pop hanrei findapat na ka Catholic Bible Catholic version Bible ka ong ba kidayla plano ikita gi pop bat sa penbaptisma ki tifin pet na ka NIV ru na ka NIV na New International Version ka ong ba many people who came to Judea Samaria and many parts of the country they came to John the Baptist. They confessed their sins and they were baptized. Kila plano kita gipop balapan baptist ki. Kinpek naka New Living Translation ru kong yadju NLT kong ba kidawan. Tekadan ka jing plapop how you honest nang penbaptist namar ya ula ada ki ikhtiar how blay ban pla bat nang tau sa penbaptist. Findapet ru nakikam ki apostol kal nang ba khat kendai pinalet hang tu khat ka ba ranang baklanga ka dega pakhat pradu arpo la yetu tu ba kita ki balanget kidaya wan ha kita ki apostol kidaya plano igi jingle jungki mo am tang kata kidaya wan ra no kita ki kot jadu mentor jungki kidaya thang no pi ka jingkla ka bomot ka jing plapop kam dei ka basupra tang na ka sinton re ka dei na du ka do nut ba hangta andaki hangta kan dan ka jing la lut ka shitiu jacob ro finda puli na ka nang ka basan khat ka ba khat riu kong tu ya pla para banget hi ya ki pop jong fi ya ki jing palat jong fi baka jing duai ubahak snap ba ka jing duai ubahak kala shibun bala degan ki jing pang jong fin pen kia bun ki briu ki yo pang namar balai teng ka jingpang ro kadai na banta bakadan ka pop kidan kini gi demons kita hau jingpang ki bandrong te handa pi pla anda la duai fin la pen be ikti ki men sim bamman daga bor jong men sim ko kertang jong Jesus Christ fin yok ya banda la khut ya gani ka donut jong brio anda la khut nang ta dan kamban pendapat daga tin jong blai ba do men sim jong blai pinara dan kamban pendap do ka tin jong blai bat umen sim jong ublay bat pinsadan ka jing saiso pinsai I para banget hang ni ngam syukran kentin jali jom upol wang ngam simuan fi ban kren ki kentin jali jom ring awan ban pentau ya kata kabor jong umen sim bakhut tingay aware fi bala dapidan kini ki jing syate syakum ha jing em jong fi ngim penram fi uji sukres simuan ban penram ya ka pertai menta
lada pinyo ban ya selok pinyo ban ya tu igini gipap pisu sakut healthy pisu jin jartra la si ladan mental asan si posnam ar posnam ba pia kesat igini dan bayarap ipin doi mata ai we ublay bola nang persya susu bagi ladan kinong yarap nganget babun gibale ikani roi kawai ngiruk nyalo ikani tradang ngikhat yafi bapinwan bapin sim lagi number hangni la fikwa yu number filak ban kontak hangni 977443756 lani kendai nyau sao lai nyau san rio 977443756 kendai nyau sao lai nyau san lain rio ti nidan ru kam ka jaka jing duai hapo jayau lans nulin kan ga ministry jingi ga bangi penle ikini ga jing duai ban penbe ikini ga ministry baman iba syate ki bo jing dom ti wei bat fin i ba fin yo lat lo ti tangkat ni syo menta bat nginget bau bleu nyo ka jingker ku da like ikini ga video bat da share da subscribe dan na pedang jong firu kiba support kiba 4 subscribe handai pinda subscribe pinda hit itu notification button in yo ban pet kiwe pat ki video ki hikai di pinda yo ini video dawan kenang ini yo pin yo mat iki jingker kuno blai pin i baka jingem jong pi kan sedang nak kumoi lada pidang syate syakho mono fi fin sakut haju dan tagaburam jong blai ngai yo blai yaro yo try ku blai shibun